kalong ki kaba sosik thang bani ide kapor bangi kom kejala Meghalaya ngila pendem drong na kapor hapo kejala Assam smos ngai smo kordet yaki parado prasnam ki besong ki than kapot na kapor kisa pendik kisa pentut kisa pensiir kisa pen songsiir la karep karyang la katregakta la kathia kadem bat manta ki kindiat singi nang i ya kai jingja hapo kilin hakawe na kisnong go bakarteng ka long khuli kai go baja kat ya u nongmi khmat ubade nongmi khmat shagi dorbar thawan jong district council udang sak takti hagita ki police jong ka Assam shei ta ki police jong Meghalaya balai ki pen ibor tang ni posor balai to home minister ba balai chief minister omla ban phalut ki police ban ai ka jeda shei ti khapot nyam ngai chu kata ke keren marka barang ya kata ke keren kat barang ya keren nak menta ke jingkular kata ke keren kata inang sya nyon ben inang sya encroach inang sya haras nak kapor barkani kam de sin ka panikong bar na sngo ban perken mau bagajing wan jong u himanta baswa arjar ka pra banyarap pen form ban thau sarkar hangni po jala Meghalaya ke jongi hatu ko an bu ke jingkali haginong yaram jongi hatu kila mo ban saham hakamat himanta baswa ada pimpala bersaham menesa yang terkehok pimpat dong fit bandon nak suki papidon markadau ngasngoban buka jikeli ya ke MD ya chief minister pada home minister ba kidon ne MC sa tak jingit ya lagi jongi parado prasnam ya lagi jong ki brio jong ke jala ibaca pendik ibaca pentut nak kapor kumno pidai ban soto ada pimnang bandil ya ka problem ko mangipet na kapor ke ka jingja shwe pag state ki peni ya ta ka gods ka jongki ban na smo ba pili ban ka gods kum no ban deal ban ta encroachers kum baca po Mizoram ngila i ya ruksa ya ta ka jingit ka jongki la ka jong ka chai ban rio ya la ka jong ka khando wa siap ban na smo ba perken mau ban da pim don shi ta ka jing shulon ka ta ka courage pim don ta ka gods na smo pin i no ya ta ka shuki ban ai shi ta ki brio ai si tegi noilam ki bidon kamon bat ki badon si tegi trang bakin le ye banyada ye ki prado prasna bagi tan jong kapot kapta be matang adona khindet por ban rakhi ta 15th anniversary ngasmo banganya penken mau hiru but no solution no celebration ni de ban corporate ban ka state brokoi nim do kam put pan sawa kai pisa jepat ba tangi kam suba namar ka daw ko penken mau ban deal bat ki encroachers ni de ban boat yang nuksa jong Mizoram lem kupta pimno fit bandon haga pos upidon ban mar kada ko pan keren daga basai bagi nomla ban kai bat kalawai jong ki longdien bat ki pateng namar kada na ko perken mau baga jaka da khendo siap kalong kum kejingin balan is life namar kada nginumla bangin yede kai ban kensting namar ka suki bat kalawai jong ki longdien bangin ye pen siap pen naga pos support pai ba pero kapan besar bapen saki por parising na wan kita ki nongelam badai sa ta ki nongelam ki bakloi sa baniyeng ban pedep hok kala jong kamram ka deiti bat ka jike kli kumle sibot